Ka kjat ka long kawei na ki dkhot met kaba donkam haduh katta katta ha ka met ka jong u briew. Namar khlem ka kjat phin ym lah ban ïeng, khlem ka kjat phin ym lah ban ïaid, khlem ka kjat phin ym poi shano shano ruh. Te dei hangta ka kjat nga sngew, hooid, kiwei kiwei ruh ki long kiba donkam, hynrei ka kjat ka trei la ka jong ka kam, ba ka kam ka jong ka ka long ban pynïeng ïa u briew bad kumta ruh ban pynïaid ïa u briew. Te dei hangta ka kjat ka pynpoi ïa phi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka ri sha kawei ka ri, ba ka dei ka kjat keiñ kaba ïalam ïa phi na ka por sha ka por, kaba pynpoi ïa phi sha kata ka jingkwah ka jong phi. Bad nga sngew kane ka por ba U Trai u don ka khubor ruh ban kren shaphang ka kjat. Shuwa ïa kata nga kwah ban ai khublei shuwa ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Bad dei hangta nga sam ïa kane ka ktien ka jong U Trai namar ba phi ruh phin ïoh jingkyrkhu lang ha kane ka sngi kaba mynta. Ngam kwah ban shu set tang ha lade, ngam kwah ban shu buh tang ha lade. Hynrei namar ba nga sngew ïeit ïa phi, te dei hangta nga ai lang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ma phi ruh phin ïoh pdiang lang ïa kane ka ktien, phin ïoh pdiang jingkyrkhu lang. Te dei hangta nga kwah ban pynshong nongrim ïa kane ka bynta, kane ka por, na ka Ephesos lynnong ba 6, dkhot ba 15, ka Baibl ka ong kumne: Bad ba la phong juti ha la ka kjat da ka jinglakloi ka gospel ka jingsuk. Bad ba la pynphong juti ha kata ki kjat ïa kata ka jinglakloi ka gospel ka jingsuk. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kata kawei na kata ka jingkieng atiar kaba u briew u kieng ban ïaleh ïa kata ka jingïaleh, kata ka thma kaba kynja mynsiem man la ka sngi, u hap ban phong ruh ïa kata ka juti ha ki kjat jong u. Thik kumba u shipai u phong ïa ka but, ïa kaba u ïuh ïa kita ki maw, ïa ki khroh khram, ïa kaba kata ka juti ïa kaba la shna kyrpang na ka bynta u shipai. Ba lada ïuh makna ïa kaba thar ruh kata kan ym pynmong, ba lada don ba ïuh na kjat jong u ruh kata kan ym lah ban pynjot ïa ka kjat ka jong u. Nga ruh nga don kawei ka but shipai em, kaba eh ba na khmat em, ka long da ka nar. Te lada ïuh da ka kali kam lei lei, ong, pleng, kane ka dei ka juti jong shipai. Kane ka dei ka juti pleng, kaba lada hap da u maw lane da hap da kaei ka kjat ruh kam lei lei. Ba kane ka dei juti shisha ka juti jong shipai. Ba nga ainguh ïa U Blei ba U Trai u ong ïa ngi ruh ba ngin phong ïa kata ka jinglakloi ka gospel ka jingsuk, ha ngi ban phong juti ha ki kjat ki jong ngi. Te dei hangta ka kjat jong phi ka long kaba donkam haduh katta katta, ba phi donkam ban pynphong juti ruh ïa ka kjat jong phi da kata ka gospel. Ka kjat suda ka jong phi em kan ym myntoi lymda phi pynphong ïa ka da kata ka juti ka gospel ka jingsuk. Te dei hangta to phong ïa ka juti ha ki kjat jong phi. Namar haba phi phong ïa ka juti ha ka kjat ka jong phi, phi lah ban ïuh ïa ki bseiñ, ki maw, phi lah ban ïuh ïa ki shiah, kan ym lei lei. Ka long kumjuh ruh lada phi u briew suda khlem kane ka juti ka gospel ka jingsuk em, lada phim don ïa kane ka gospel jong ka jingsuk ha ki kjat ki jong phi, phin ym lah ban ïuh roit ïa ki bseiñ ki ñiang lartham. Phin ym lah ban ïuh roit ïa kita ki sing ki samla, kita ki seiñpuh. Phin ym lah ban pynlong dpei ïa u Soitan. Phin ym lah da lei lei ruh ban jop ïa kata ka jingïaleh, namar kan pynthar lada phi ïaid ha kaba kynja doh. Lada phi ïaid tang ha kata kaba kynja doh em, ki kjat jong phi ki long thik kiba khlem phong juti. Te dei hangta kan thar ka pyrthei ïa phi, kan thar kiba kynja doh ïa phi. Bad kumta keiñ kan pynsangeh ïa kata ka jingïaid lynti ka jong phi na ka bynta phin shakri U Trai. Don hapdeng jong phi kane ka por nga sngew namar phi shakri U Trai, ba kata ka jingïaid lynti ka jong phi ka tough haduh katta katta, ka eh haduh katta katta. Phi hap ban ïaid lyngba ki shiah, lyngba kita ki maw kiba thar, lyngba kita ki jingeh ki jingïaleh jong ka jingim. O shisha nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ïaid em khlem kane ka juti ka gospel ka jingsuk, lada phim ïaid da ka gospel jong ka jingsuk em, phin thar, phin ïap, phin pang tad shisha da ka kjat ka jong phi. Hynrei lada phi phong ïa kane ka gospel ka jingsuk, lada phi ïakynduh bad uno em, ki briew kin kren beiñ ïa phi, kin kren khoh ïa phi em, phin long kiba suk. Phi kren na ka ktien ka jong U Blei, phi ai ïa ka gospel ka jong U Trai, bad phi don ïa ka gospel em, kane hi kan ïada ïa phi na kata ka jingpynmong ïa kita ki kjat jong phi, khnang ba nga kwah ban ong phi lah ban ïaid keiñ da kiba slem, ba slem slem haduh ka sngi jingwan ka jong U Trai, lane haduh kata ka sngi kaba U Blei buh ïa phi ha kane ka pyrthei. Wat ju lait ïa ka juti ka gospel ka jingsuk na ki kjat ka jong phi. Phong ïa ka man la ka sngi, namar ka dei ka gospel ka jingsuk, kam dei ka gospel jong ka jingïashoh ïadat lane ka jingïamai ka ïatim ïatla em. Ka gospel jong ka jingsuk. Bad dei hangta phin i ba u Soitan em un wet ha ki kjat jong phi. Phin i ba ki jingeh ki jingïaleh kin wet ha ki kjat jong phi. Phin i ba kita ki bor jong ka jingdum, ki bor ksuid, bor khrei, ki bor kiba wan ban pyrshang ban ïaleh ïa phi em, kita baroh em kin wet ha ki kjat ki jong phi. Ka dei kata lada ka thar katno katno ruh, hynrei phi phong ïa ka juti ka gospel ka jingsuk, kam lei lei shuh. Te dei te long ba la kloi pat, long ba la kloi. Haba ong ka kjat ka mut ka leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ka dei ïa phi ruh phin leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, la na shi ïing kiba ha ïing, ne shi paralok, ne shi bapang bashitom. Ba phi leit em, phi ïoh ban ai ka gospel, ba dei hangta ban pynwet noh jin ïa ki bor jong ka jingdum baroh keiñ ha ki kjat ki jong phi. Ba nga ngeit ba ka Baibl ka ong ïa kata, lada ngi pule ruh mo na ka shithi sha nong Rom, lynnong kaba 16, dkhot kaba 20, ka ong kumne: Te U Blei ka jingsuk un pynwet jin shen shen keiñ ïa uta u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi to kan long lem bad phi. Ka jingsuk. Te U Blei ka jingsuk un pynwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka mut U Blei u lah ban pyndonkam ïa phi lada phi phong ïa kane ka juti ka gospel ka jingsuk. Te U Blei un pynwet jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Lada phi la phong ïa kane ka juti ka gospel ka jingsuk, phin i ba ka gospel kam dei tang kata ka ktien, kam dei tang da kata ka jingkren, hynrei ka gospel ka dei tad da ka bor. Ka dei ka demonstration ïa ka power ka jong U Blei. Haba phi duwai ki briew kin ïoh khiah, haba phi beh ksuid ki ksuid kin phet. Bad balei phi leh kumta? Namar ba phi don ïa ka gospel ka jingsuk ha ki kjat ki jong phi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ba nga kwah ban ong ïa phi, wat ju ïaid kjat suda, hynrei to phong ïa ka juti ka gospel ka jingsuk keiñ. Phong ïa ka juti. Phin kynmaw ïa kane kawei, ynda haba u khun sarong u riah u wan sha ïing, u leh aïu? U kpa em u ai lai tylli kiei kiei, kawei ka dei ka jaiñkup, kaba ar ka dei kata ka sati, kaba lai ka dei ka juti. Bad kane ka dei ka juti ka gospel ka jingsuk. Ba une u kpa u ai ïa kata ka juti ha ki kjat jong u. Ka kjat ka kren ïa ka power, ïa ka bor ba phin ïuh roit. Te dei hangta ba phin ïuh roit ïa u nongshun, ïa u Soitan, bym don kiei kiei kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit wat nym ïaid kjat suda, nga ong ïa phi naduh mynne, hynrei to phong phi ïa kane ka gospel, ïa kane ka jinglakloi ïa ka gospel ka jingsuk ha ki kjat ki jong phi. To ai phi long ki nongïalap ïa ka gospel, ki nongphla ïa ka gospel. Ba kata ka jingïaid lynti ka jong phi, haba ki briew ki peit em kin i, une shisha u dei u nongbud uba shisha jong U Trai. Kam da dei tang ka ktien ka phi kren, hynrei wat kata ka rukom ïaid ka jong phi, ka rukom im ka jong phi, ba ki briew kin i ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. To ai phin ïaid ha ka lynti kaba dei biang ka jong U Trai, phin ïaid kumba U Jisu u ïaid, phin im kumba U Jisu u im. Ba nga ngeit ki kjat jong phi ruh kin nang ïoh bor, phin ïoh ban ïalap ïa ka gospel ba pynwet jin ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, A Blei. Trai, ki la shah shkor ïa ka ktien ka jong me. Bad ai ba kin phong ïa kane ka juti, ka gospel ka jingsuk ha ki kjat ka jong ki, A Blei. Bad Trai, nga ngeit ko Kynrad, Trai, kin long kiba la kloi ban ïalap ïa ka ktien ka jong me. Ym tang da ka ktien hynrei ka kam ka jong ki, ym tang kata ka ktien hynrei kata ka jingim ka jong ki. Nga da duwai ba phin phong ïa kane ka gospel ka jingsuk ha ki kjat jong phi. Ïa kane ka juti keiñ, ïa kaba phin ïuh roit ïa ki bseiñ, ïa ki rtham, ka bor jingdum jingleh baroh. Ba ka jingim jong phi man la ka sngi kan long ka jingim kaba long victorious, ka jingim kaba jop, ka jingim keiñ kaba ïaid keiñ na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, U Blei un nang pynshlur ïa phi, U Trai un nang leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Bad nga da duwai keiñ, haleluya, ba U Trai un nang pynphong ïa kane ka juti ha la ka sngi, ba phin ym loit noh ïa ka keiñ. Ba kita ki lynti ïaid ki jong phi kin long ki lynti ïaid shisha, ba U Trai u pynïaid ïa ki kjat jong phi, ba un pyndonkam ïa ki kjat jong phi na ka bynta ka burom ka jong u. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ba nga ngeit ba u Soitan u kylla dpei ha ki kjat jong phi. U Soitan u lwet jin shen shen ha ki kjat jong phi. Kita ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingpynshoi kiba bun ha ka jingim ka jong phi. La phi ïaid mynta kita ki shiah kiba thar, kita ki maw shisha kiba nep. Hynrei ka kjat jong phi kan ym mong, phin nang ïaid na ka bor sha ka bor. Phin ym sangeh noh ban ngeit ha U Jisu. Phin ym sangeh noh ban ngeit ha ka jingshisha. Hynrei phin nang ïaid keiñ da ka bor ka jong U Trai. Nga duwai ba U Trai un pynphong ïa phi ïa kane ka juti ha ki kjat jong phi kum kata ka atiar kaba u shipai jong U Jisu Khrist, une u shipai jong U Trai, u dei ban phong. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ho. Ngin sa ïashem pat. Blei ka jingsuk un ryngkat bad phi.